Hakane ke video ngin keren shpangkawai ke topik kabarit kata kadai shapangka jingshongka khynnah lane punkhun hakapordang khynnah kapunkhun khynnah kadai yakiba punkhun hapo khatpra lane khatkhandai snam ba kumno ka jingshongka khynnah kala ban kata yakakmi badya ikhun ka shongka khynnah hi kakta hi yakakmi badya ikhun namar ba ya kamet ikmi lajong kadang dan kam ban develop lene ban he ban san kishieng jong kakmi kimpat he ban san lene kimpat kilaru ban dan kajing duna ki vitamin ki calcium ha kamet bat lada ikmi ilong ibadang rit balan kalat ban kaya ikun ibakot bakia baru kaduna bat laru ban dan yaka jingkiu BP kala ban kata ya kajing he jong ikun lung bat kajing khia jong ikun lung kala ban here nakaba normal bat la ru ban kha klempoi banai ye ikun lung bat ya kakmi kala ru bandan ya kajing dunas nam bat ha kapor bakharu kala bandan ka complication dan ne kajing ban kha normal nakadaw ba wat ya ikmi ru impat he patsan lene kajing la banyasha yegato kajing pang ru kadang duna but la ru bandan kiwe ki complication ki bom la ban mention lut hang ne te na kata gadaw ban like na kino ki jingma ya kakmi lene ye ikon long pide ban up ye kata karta kaba pi kum kakmi pilala ban kitkli lane kamet jong pi kala he la san lane kala la ban adjust ya kata ka jingpang ti ban yo ye ikon lung ibakot bakhia lane ye kakmi kan long ka bakot bakhia sngeubha pandan kam dakilat jingyada katbem patbiang kapor hoot kumbangi latiba ka teenage pregnancy lane kajing punkhun khynnah kamjia deka choice henrei kajia deka chance ti habakumta sngeubha da husir bha da sumar bha yalade namar kane kam kta tangi kamet kakta ru yaka jingbu jing perkhan kakta ru yaka pule puthi kakta ru yaka yo kakot balai ka sarkar ka yale ban spring yaka sex education haki teenage lane haki badang khi samla namar khnang bakin light nakine ki aka baro ki kato kane ki lajing yada sngew bhape jikane ka video bala don lupa ha YouTube kuble shibun stay safe